Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingwan ra nam uba rising bor kurkalang yakasnong light kerhong bad ya kajelahi baro kawai hakabaya dai bad kajingla ban penkeim bad ru ban kunai ya kajingshna bad jingtem tenrai kiba kinthum ya kaduitara bad kiwai ha kabau la yo ru ka khusnam kaba he hapo kari ya kabala tip kum ka pat masri ka long shisha ka ei ka ba kum ki breu hapo ka jela ki dei ban but nuksa na ka benta ban penne pensa ya ki mati ubarim menta ka sngi ka arpu artrik unai leber arajar arpu lai uba rising bor kurkalang ula pediang ya ka khusnam nakakti ka presiden jongkari ka Draupadi Murmu haga jingelang penkup buram ka balalong ha Rashtrapati Bhavan New Delhi kani ka khusnam ka dei ka bala penkup haki breu jongkari halor ki kam ki baki le nakabenta ka imlang ka saklang badru ki wai de श्री ऋसिंह बोर कुरकालंग कला लोक संगीत